Sengken thei nong kriem nong thamai kala penlong ya ka free medical check up na ka benta ki pajba ka bala penlong ha ka hol jo dor bar nong kriem ya gni ka free medical check up lais no ktilang da ka sengken thei nong kriem bat ka district medical health officer ka nong thamai urban health center bat ka ni krims haba yo benya kren bat ka dr si nong pri president sengken thei nong kriem kala yatu ba ka thong hi ka long na ka benta man persngau tu ikinong song snong halor ki jingjia bakhala kabajia hak snong ka thau bat man persngau tu ru habai de bat ka ko ka khia kalai thu ru ba ki long kmi ki sngo khia halor ka jingjilei jong udrok bat ka ba kongsan ka long ban ai jingshai bat jing sngo tu ya ki hapret bat ki samla halor ka jingma jong ka jingdi pen bu ai bakin sngo tu lupa nadu man ba ka dangret knang ba kin laj na ka jing ma jong udrop bat na ki jing di pen bu ai jong kisnong thau ideban ikhya ya lediru padia kiberu ngila padia lap iki bahayi ngasem jongi para marjan jongi nasatna bagani kisnong gasim bun di inisiatif pada liang jongi ru ngila ban sim ki inisiatif ngila ban bu teng ki banner ki poster ki berengkam nang tai pai pa depi ai jakai ngi ngila ban bu mo don ke poster bang isnahang te ko mga thok road to good health no road to good health hatu la patai lu kata kesurok highway la senap ha kulo ban imha mo hatu la to benungkong lu ai oral hygiene no how you maintain oral kulo ngin brush arsen sisni bun nengi menta gi biniat ngaru na long bahagi biniat de hatu por pancha aklem take care you have to take care of our teeth oral health kalong kai de ban bun jai gi jingpang ha ka met jongi dagi de le ha pi persan tu brush tang sisin sisni percang men beras arsen saban kiaru fisio kuno sio per ha pat kanera be bi ha long term angto ngabu oral health dan angto ngabu kejing bamblu hapo india gitu gi bamblu cipio gram adu khasan gram cisni marwei ketu kolong bama lagi ajan man kisnong kamon habni stroke mo menta kalong very common tagen ka blue kade ka number 1 ibru gi bamblu ka banghi tinggi bam no tang duna san gram cepo nimla ban ken tinggi kat te jing bam jo ki hajing fisher jing ta chet do chet yu chet kat ban biang badam bam extra so ben badam bam ki sorti putto achar bam ting badam bam than man gasniu achar mo ben blue naman ka blue ka pensniu yo kidney jong phiru badi kamet jong phiru tinggi ban control ki jing bam blue ikum galong simple tanggalong benefit nam ta ga jing ko jing khia jing ham tu ma tho ru ba sini ru mi den pundunai jing pam sini ni den pundunai kham ta mi ki ultra processed food da pipe chanong pendong da chngai ba lai kan ta sa kan ta ba dia ni selong ru pia be tu chip besan tangka khlu ge be be tu pi long term kam long re ga me ko phat jo chip se na बहुत खराब है बच्चा लोग बहुत पसंद है मेरा बच्चा भी है तो मुश्किल है कंट्रोल लेकिन तो ngasang perkating-ting ya ginong kendong kumno banam dio to dino de kiwei no ban long healthy processed food ultra processed food kapan snew lo dingi BP hypertension cancer long nomor di overweight and obesity no long cancer nah tu tho kini ban thiak ha thi andru kanta haru phra kanta ting giblu thiak nang chipo harap chi sausan kanta kiong eng a climb ha. But long term is not good. Memory loss. Air pollution करता है कि memory loss hard in हपोत मत
tạiแต่เราต้องเรียนล่ามันประชังเราคุ้มน้องล่ามันเนี่ยเทรนด์มันกิน government รู้มัน really restrict ยังกันนี่กะ pollution kikali to nila ayla ni ki ban yai news name khasan name hendai ki de ban maintain mo te ngasio te sakwe kwa ban om malak let ban ne phang ni kirang ba ban ken theru pe phi badan kali thamai hadin ru nai khot ki wan check ka kali mo hadin system khot yang tu khot chi khot ni e wan service kali biklam service kali te ki biru jongi ki smart ban cycle ru ban service kali smart ha kau yang apa? Aku juga jikiat menjadi ban smart ban service le dia ru. Ini yang ki taksi driver bila ban interview ini teng to sekali di service bah. Ba pi le dia senam na le pat check na. Kan kai la ban ai, gila ban ai service ki kau ru nombor jong piru. Gila ban ikren mo. Teng gila ban ong ban pat check ban intip ko ong i skeptis nom early the better. Loy mo ting bon sin nga kerpat ya ki nga juong ki bahing jonga de ki wik nong pang enda ki la met ki la phone o man ta habe chani ki man ta de beli jadi tang emergency ban doktor ka mi kundur na bon ki bru ki le enda la pang jur ba te go kudan kam ICU te nga ICU te la ba de kan te jar ham dio ICU de fio hawat na sukwan pan yo admission mo te I advise you ba haying hasep jong piro de let Jepang ni ban up hanu de pang sisa dun kam ICU nun jeka ban sumaro la la slam la jinjar de ni de ban wan hakapor ko biang no kam hospital आने है तो पहले आना चाहिए अच्छा से ऐसे दे पूरा वेट करके जब ICU में जरूरत होगा तब हॉस्पिटल जाना है ना तो सबसे पहले एनुअल चेकअप 30 साल से ऊपर तो बलाई पे उसने हमसे ini ben check blood pressure, blood sugar, but common cancer. Ho ni tip baka seng long kami ka di ka seng ka baklan hang ni ha bo no yam. Ban ni don ki bon chat ki program ki bangi pen bek ka seng kin thi jung ni. Ka we na kita ka long bangin let na ka we ke thliu ke ka we thliu yen ban ai counseling ya ki kami ki pa kham tam ni kun samla halon ke jing snew jong kini ki jing di kundu ai henry hadu mentang nimpat don kanu ka jing thmu kum ka seng long kami hi bangin bu ya ka kita ki shelter home namar ba ni sumthu ba na dangile ya ka kam kadon kam sibon ki resources kiba ni hap anda ya trisi tom ban ya snok tilang bat ke sarkar ban ya snok tilang bat ki nong snong baro ki ho kita ka di jimut ko ha ka ba nila ban terkhat hadin hawut nang bangin la ban ai ka jing yarap ka ba kham hajan ka ba kloi na ka benta ki kun samla jungi ki balang ngop hagini ki jingdi ki basniu ban ni kermen ru ba kum ki kemi ki ba don hacan barbor ki kun kila ban ai ki jing sneng jing krau ki nadu na yeng asem bat kum chu ru hasno kata kadika ka bangi ni kemi lenti ba ni kermen bangin sala bande adi hoi kita kin pi ka ka bangi snukia kham tam kum kilong kemi niu i ya ka ni jing chale ki drugs ban i yo i ru ba ka shnong ka tha chung i ru kila chale hadu kata ka ba ba ka ba ngimla ban don kanu ka solution kuman ong no nakaliang sarkar kila i persang nakaliang ka ni don ka BDP shnong thau banya check ekani henry ka bakong san ka bangi sngo ba ka badon kam kalong ba in ai ya ni ke ching sha ke ching snu thu ya ka yaki samla jungi ji hepare jungi bakin kyal lai dieng lai mau ya kani ka yaki ni ke ching di ki bas new ki ba pen new ya ka met ka pha jungi naktakadaw ni snowdon kamba health awareness program kalong kabadan kam bangin rat dengkong ya kani ka drugs lani kini jinggi iba pen buat iba pen sniu ya kamet kapa jong
kinong sinong jumi kai ka ba pelong ya ka seng kan thai bakan pelong ya ka check up medical check up ha jing ka banong kong ka ba ka jing thumu ka banong kong ka mangi kwa ban pelong kani ka medical check up ka long ba kala don shibon kani ka jing ka jing chia ka sinong ka thau ka ba mim itan kala don kam yang ni bangin om tang ban ai ka dawai syagi para sinong para thau Henry ka bakham don kam ko nong ka jing sha jing su thu chapang ki jing chia ki bangi don hangani ko ka sinong jumi ban su thu ya ka jing pot ki jing khia ka ba piang bakham tam ba ki nong song sinong kin su thu ba ki ki kam ki bangi de ban le ba ki bangi la ban kya leng ba ka awareness program ka bangi yo leng ba ki doktor ba ki health personnel kata ka de jing thumu bong sang Benar. Ha lor kani ka program ka bangi penlong nongkong ni kontak ki district medical health officer ki bala aipor yang ni bangin yesnok tilang mat ka health center ka nongmai public health urban public health center hang but kade ka kecing kersan borba trong kani ka center bangila ban penya kani program Henry nomor kani ka public health center ka urban public health center bangi yo ni nongmai ka bangi sutanat ka long ba u director ni krim la pha ki doctors langut sangut ki doctors ban wan ban ai jing smart ni rengkat pat ki medical personnel om tangkata ki la ai ru ini ya ka kumno ki pensu thu ba ka shnong ka thau ka de ban penne ke jing khoi jing suba ka jing internet ki ai bat ki jing thung ki plans ki ba ngin pen internet ya ka office bat kham tam ya ki dustbin ki bangi de ban le khoi naman gi tip ba ka jing le khoi ka de ka banong kong mangin yo ya ka jing kwa jing ya komadan ka tentien ko ong next to cleanliness is next to